hadin ke jeng syak kendang jeng ki smak teli ki yeng bat ki dukan ki badan hapok kaput jeng ke jelam Meghalaya bat Assam ki badan haka surak PWD National Highway 6 nadu Khanapara hadu bernihan haka baka Assam kala kendang dapang yaki nadu menin kesngi bat beteng ru mentah kesngi kinung ilam jeng ki artli ki seng ketaka KSU bat ka FKGGP napa bernihar circle kila syong jelang mentah kesngi haka baka perkhat bat maham ru yaki nung snong ya ki rang bak snong ya ki samla ya ba kini ki brio ki besak kendang na kate ki jaka ki bala subajur ba ki dei ki nongwei ki usan song sipor ha kate ki jaka kala ai ke jing maham man husiar bat fikir ba ya ki snong ki thau ban peitu baru ya ba kini ki brio ki wan rong sak jalla Meghalaya kin ngelam kini ki atli ki seng na pa beniar circle ki la ong ba barobo la julam ba ki brio ki wan rong sipor Meghalaya namar ba ki anya pa Meghalaya ki tlat ba ki senjor ba kini ke jeng kendang juga Assam baka jeng tengah juga Assam ki beri bar suba baki dei kinong petwir ani kita ki migrant kila banan pet cepo upur Assam juga jelam Meghalaya kumta kini ngilam juga ni artli ki seng ka jakan pikila patai khubor meta kasni kila kentu ya baro kinong snong kamtam ya ki rangba snong bat kumjuru ya ki samla ban pek ngor ba ban amde satya ban aili baki ki beri kinyo banan rong cepo ki benta jong ke jelam Meghalaya kamtam aki benta juga benihat Khanapara badan marjan bakindi ki jaka lande bakindi ki dukan baki ye ki belasa kendang haki buat sarkar jongka Assam isi Borneo Circle karena kejingron lang jom ka FKGP Borneo Circle iwan hagane ka no paisngi ko menta hangnya office jong FKGP ban ya pensai ban ya persyak lang ya ka ka ba kum ka seng kalasim ya kini linti hagane ka sngi ko menta ba ya ka to jing pet bat ka jing khmi ya ka jing wan klep jong kini ki imigran ki bon song hagini kaput jong ka border Assam Meghalaya ka jongi namar ba ni hakane ka por ka bamda ka sokaka Assam kala persang ban banwa ya kita ki imigran ki ba song bi an hapo kadok hapo ka area ka jongki te nakaliang ka jongi kum ka seng ni ketujur ya ki para samla ya ki para nongyalam seng bhalang bat tunjur ya ki rembak snong ki badan hakine ki bordan nadu Khanapara hadu khat ramer kade ke area ka ba ka borni hat ke ni kerpat jur ki ba hakine ki por ki pemerintah namar kalong ka por ka ba ka sarkar Assam ka kendangi kini ki breu ki ba wan song bi an ni kerpat ki ba hin subha ban ya peklam ban ya tundrok lam ye kini ki ki ba hap hapo jong ni ka khan jongi namar ba yo lese kini ki long ki ba penjat lane ki ba penpra ya kajak benreu ka berpat ko jongi tena kaliang ka jonga ko muskitri jong ka KSU Borneo Circle ngakam tujur ya ki para nong song snong bat kumjuru ki ba ai ki yingwai ki jongki ba hin subha banam pat aiwai hakini ki por ka namar ba kadang long kapor ke badan hapdeng kejingma dengan terpat juru ya ki rembak snong ki badan hapo nadu nak Khanapara hadu ha kat ramer bakin pet perman bakin nom patsa yano ya ki trying ban aiwai ya ki yang jongki hamide bat kini kinong chong wai ki ba ka sarkar Assam ka persang ban kendang kini ki por menta te nakaliang ka jungi airu ka jingkit bok kriang ba lada ka sarkar hui kande bansim khia ya kum kine ki isu ki ba ka sarkar nakawe ke jela ka sintia ba ka sarkar Meghalaya ka jungiru kadai bansim ya ke jing kli ba kadai ban pek perman hamtam habidei bat ke border hangne ka bengidan hasnda jong kane ka bornihat ka jungi te ngakan tujur ya ki saisin kum ki nong ilam snong bat kum juru ya ki para samla ki para nong ilam seng halang ba ni pek perman nang ne sakmat